Balapoi ka ayom kriat batru kum ka jing ai so ha Christmas si pai ba nong song snong MLA ka molai ba piti sau kume men ha ka shpotrek no pra da ki jain kup sa ni ki kombor sha kumba aspa ngut kilong kume ki badei ki nong song snong ka molai nong preng ha ka ni ka jilang ka balong hamadan jong ka school Krising Memorial School molai nong preng harang kat ka jinolang rong ba snong senglong kume bat kwe ki wei haba ajing kan ha ka jilang ba piti sau kume ulo ong ba ka jing ai sngo ba Christmas si kilong yeng ki boduk jong ka thai molai kadai ke bajule man laus nam kum kadak benya derman talang ha ke jingle ke wa jong ke jingra khi ya ka Christmas Bolos kita ha jilong brio ngejuong ka jingko jikhia kadega spa ba yong hell is well ka jingko jikhia kadega spa bolos kita gi brio yong am ka spa tega spa ka lak tega lak ka pista tega pista kapisa ningkong ka jingko jikhia kalang baar haka jingwan jong ni menta covid-19 menta kadega khlam menta uni coronavirus ki brio gi bris ngotho banungkong ni syab don kami ka jingko jikhia nginde yu ka pisah nginde yu ka spa nginde yu jinan jian baro nginde yu kita baro khlam ka jingko jikhia kiri ya pothai mani ki don ki brio gi bruspa habalawan ka diga jinglong kumni ka balong mata ki perkhat nginde yu ka ni ka spa jonga ai shi bedok ai hi binjar ai bestom ai bekeduk irap iki petai ni semua komen menakani ke lockdown kumto don ki brio ge beruspa kirap enta ke beduk besok ini la penhe pensam ngi skam mangama phiru hata ka rukam bah bangi ai ke long kamtam ye ge beduk besok ubleu kerku pendiang pendit nang mata jongi dega benta ka long nang mata jongi ban le bha le miat kono hikmat jong ka mulai konsensi nga persyang stem men pe nam ta jingbit jingbiang jong kon sihi barok we la ka dei galong na ka menta jong snong ka thau ji ponong pedeng la ni paro jong ka mulai ngi persyang men pe nam ta ka jingbha jingat la dei ga ye persyang la ka dei ga lek ye persyang la ka dei ga ti singkin